Kesang mukro kawe ni kesang kablama egijik kibabun nakadaw ka jing yakaja khaput apa yang gejala mekhlia bat ka Assam kala pentip sa Deputy Commissioner jong West Jante Hill District bakala rai ban boycott ne ban namya simenta ka election district council ka banlong hak arphoi tarik ubnai ubanwan ki katu kan ki daw ki bakador wasnong mukro pelun kala ai hadin ka jalan kablong hak khandai tarik mata ubnai kalong Makajing dia jubor jongka Karbi Anglong Autonomous Council Assam ye kishnang dakabatay bian bat jubor ye ka Forest Beat House sapo kishnang bat haduk mata ki bor jongka sarkar Mekhlia kimpala barweng ye kani kijing dia jubor jongka Assam kabar kalau angru bak Assam kala thambor ye kishnang dakabakrashna jubor ye ka surok khali sanaru sha umpnya mukro kadaw kabar Kadaw ka baar ka bakador basnong mukro pelun kala ai halo kani jing boycott election kalong kajing thombor ye kasnong da ka baka Assam kala sna jubor ye ka surok nakli sanaru mukro na phya mukro nata shushu kalong baka arpu artrik ubnai bakhatwe araja arpu ar kasnong kala du ya sangot kimasim bri ke bakodor aki kuli jing kibor Assam ban du mata kasnong kamsam layo satya ye kajing bisyar ke bahok nata kawe pakadaw kalong bah ubnai naiwi jok sam ajar arpu saw Karbi Anglong Autonomous Council kala thambor ya ka shnong nakabara shnabyang ya ka surok bathom ya ka jaka jang ka shnong bakata ka dik shnong apa salang bat adu mta ampala ban pasange ya ka ni jing thambor jang ka Karbi Anglong Autonomous Council shu ka shnong kala ong bakin shnong ki bri bat ki em apna ka jing se da ka jaka la jong ka da ka jing penting pasmi jang ki bor ka sarkar Assam kamtan ka lang ka shnong Halo kini jing bakasnang kali kendu na kaliang jagi bor snang kali dapat pensngau bat karpat iki bor jang kesokan Mekhlia menyerap ban ai ke jing da ya kasnang handrai hadu mata kasnang kadang hak bat pleng jing ki babun te halo kini rem nak nan kasnang kadar basang pelong di berkoe larai menu semata kini ke election MDC kawan wan bat kasnang kala angru berada ke sarkar ka banyak penbet alo jang ni jing boycott jang kasnang Dewan mi hikmat jong upai ba kumde ba kan khat dan dia kendu tang ye kirang ba jaga snong mta kasngi ngi naga liang jong ka dorba snong mukro pelun ka snong ka ba borok nilai bana halor kijing khamtam halor ka ka ba ka snong kalamat kala ye tengko naga por khamtam bat kibor jong ka West Karbi Anglong Autonomous Council kibor jong ka sarkar Assam bat mta kasngi hangne ngi naga liang jong kinong elam jong kador basnong hibro kawe ni kwa ban pentip sepi bat ba menta ka singing layo ban kendo yaw Deputy Commissioner jong ka West Jante Hills District jongi bat kajing kadaw kajing ye kendo ka jongi ye IDC kalong ban supentip ya ka rai jong kador basnong kumban supentip hangne ba menin ka singi ka kendai trik menaban kong arjar pesan nilai pelong ya ka dorbar snong pelun hibro kawe hakaba borok na kinong snong jong ka snong hibro kawe kila ya don kila ya simenta hakane ka dorbar pelun bat da kawe ke sur ka rai jong pajba kala mi da kawe ka rai ba ban boycott no chisndon ya kane ka election MDC jong nesnem arjar pesan cha ka Jante Hills Autonomous District Council kadaw jong bami kane ka rai ban boycott kane election kidon santali kidaw halor kine kinong rim banangkong ba kuman supentip hangne ba ban pen kenmau ya ka ba ka jing thombor jong ka sarkar Assam da ka ba kalale jubor ban te jubor ya ka to ka Forest Beat House jong ka Assam badon ha klisan ro hapo uput usam hapo snong hapo ka jaka jong ka snong bat nadu kito gipor bakala te ya ka to Beat House jong ka naman laki por na liang jong ka dorba snong kala de ban pentip sakibor ba dei pe jong ka sarkar bat haduk menta mane ka ne ka Beat House jong ka ne ka sarkar Assam kala te arsha kumban syukun mau bah kato ka jingjia haus nam arjar puar na kaliang jong ki upat bur ubala kibitar kato ka jingjia kala lithang ye kato ka Beat House jong ki kebadan hang to wadadin nang ta hadin kato ka nepor hakito gipor kala te no arsha menta kala deban snai kala te no chisndon ka building ke baskem hang to wad hakito gipor na kaliang jong dor basnong kala dep hiban pentip sa warshak office jong chief minister jong sarkar jongi Henry haduk mentapat kato gajing te jongka kalalong arsha mentapat kapoin ba ari kalor kanong rimba pan boycott kane ka election kapoin ba ar kalong ba ka jing thombo jongka sarkar Assam da kabala kala shna yo surok hakito kisnem
hakito kisnem arjar arpu we arjar pu ar kala sna yo surok na kato hike na klik snaro na po snong hadu ba mi sete sha umlapia jong mukro baka hakito ru gipor na kliang jong dor bas nong ru kala dep hiban petip sha gibor jong ka sarkar hanrei kamla na liang jong sarkar na liang gibor jong sarkar kimla ban telakam na kimla ban khang yo to surok baka sarkar asam kalasna barka poin ke balai kalor konong rimba kumban syukun mau ke ke jingjia ke bas nyosi wa ka ba kalasna ka ka arpu arterik jong menai khatwei jong sem arjar pu ar ka snong kala du ya sangut kimin sim briu wat haduk menta kato ka kes kato ka jingjia hang to ka jingjia besasi haduk menta ru ka jing bisar bohok na kaleng jong snong ngimsem layo bat ka poin ke basau ba kadau bangi na kadau ba ngin boycott ikan ke election MDC kolong ba hakito ki banai nombar jong snem arjar pusau kane ka sarkar jar asam kala sedang biang banle ikan ke jing thombor jong ka da ka ba kala snai usrok bar kala pen klem ki klau kala thom jubor ke klau jong snong badon hasalang mukro but hakitor ki por ngela depan pentip chaki bor bade khmi jong ka district administration but what chaki bor jong bade khmi cha shadu cha ka sarkar jala ka ba ngela ha ka lai trik jong banai bakhat ar ajar pusau ngela depan ye kendo yu wat yo chairman jong ka wat yo ngela depan ye kendo yo deputy chief minister jongi bade chairman jong ka regional committee ban penbe ka kamput kamsam hak perdi hapdeng jong ka sarkar asam bat ka sarkar Meghalaya jongi bat hak to rujuk asingi la yo ru bani kendo ya Preston Tensong deputy chief minister jongi halor ki ka security halor ka jenon kam jongi ban penkhlan ka bor pulit hanrei hadu mentaru kato ka jing tebe an ka jongki kato ka jing le thombor jong ka KAC kadang yaj be sai na kaliang jong sarkar na kaliang jong ki bade keyboard ki bade ban khmi ki bade ban page ha ka sarkar jongi kemla ban pensenge ya kato ka jing ya kane ka jing le jubor jong ka asam bat sakawer kunong rimba hadu menta inong song snong jong ka snong jongi ngia im seir ngia lejbri lelengka ngi im haka jakala jong haka jing seir ka jing ting jing smith bat halor kene ginong rim halor kene kisandali ginong rim ba menin ka sngi ka khandai trik praman kong arjar pusan da ka wei ka sur jong ka snong hiborok ka wei ka dorba snong mukro pelun kalami da ka wei ka sur ba ban boycott no chisundon ya kene ka election MDC jong nisnem arjar pusan jong ka JHDC halor ginong rim ban pen se ka partai ban pen khamtam ya kene council bari ka sarkar hiborok ka wei ba ngimdon kam bani simbanta hakane ka election hakaba wat ye tang ye ka hok jongi khamtam ye ka district council ka badai page ye ka khandeu ka siap badai ban yada ye khandeu ka siap ka jongi kamla ban yada nakata ka daw ka mi na ka wei ka surba ban boycott na sisndon ye ka election MDC kane ka dei ka rai bat ka sur jong pajba jong dor ba snong bat ka krwo ka basai na kaliang jong dor ba snong na kaliang jong pajba hibrok ka wei jong ka snong kolong ba hoi ngiseu thu bakan sedon ka jingi kren ladadon ke jing ikren ladadon ke jing pesel thot nak liang sarkar na liang dong ki bor badai pej ka kerwo ka basai ka long ba ki habej ban le ikren bad ka sur jong pajba nak liang jong ngi kum kinong ilam nginom tre shu ban ikren bad no henry lada ke don kono ka ba ki kwa ban ikren ki habej ban le ban ikren bad ka sur jong pajba kata ka dei ka rai ka ba mi na ka dor ba snong ka balai long minin ka sngi ka khandai trik praman kong arjar pusan hakane ka por na ka liang jongi ki nongilam jong ka dorbar chnong jong ka snom kro ngim dei lene ngim persa ya ka sarkar lene ngimbu ya kane ka jing persa ngi khmat jong sarkar henre ka de ka hok jongi namar bangi tip ba baro ngi dei bandon ya kata ka hok ban im ka hok ban kren te henre haba ngi pej pat haka fundamental rights su jong ka India ru haka rights to equality ngim don su kene rights namar ba ngiti nong snong jong snong kro pila tip hi bala bun ki bala depiap la cha siat la cha peniap ha ki bor jong ka Karbi Anglong tene ki briu jong ka West Karbi Anglong te ki ba sha bom sha shor ki bun bha tang ba hadu menta ka JCC jongi kumjur ya ka state government jongi kamla ban penbej ban sop yang ne ka jinge tena kata kadau ba ngi boycott ya kene election ru ngim su ya boycott kumto henry ngi don iki nong rim tena kata kadau ngi kerpat bat ngi pentip ru sak sarkar bat sagi sak berthei borok kowe ru bakan yo sngew ya kene ka sur pamta ka sngi khnang ba ka sarkar kan le ka budon kam te nagaliang jungi balengi boycott ya kene ka election boycott ya kene ka thebut jong ka JCC mtaw snem namar ba
ya kikot gislahi kelan holding ki pata bat kamju ru ya ka map jong ka senong hibaro ka we ka isu no maka henry habadon pat ke jing jungi hapok ka senong kam le lene ka le nang tip tang ba ngiyo i ba kumba ya thu u sekretari jong ka senong mentan u ong ba nengi ki kendu ba kalong ke jing jungi ba ngidon hang te kalong kine be kumcu tenang kata kata ba ne menta ka sngi ngiwan hang ne ngi kendu ya audisi tengi thu ya kene ngi pentip ya kene ka rai jong senong ru kumba ya thu sekretari senong tenang kata kata ba ngiwan hang ne tenang kali yang cengar tang kata ku blesbu